Teh hang ne ko por na kale jonga kumu Emily jongka jirang konferensi. Halo hadian bang yo ya ka jingtip ka kubor na ki babun balang ki ba kilawan ban pesngo sanga hagu bide bat ka jing penya ya ki club lane ki khalai te nakle jonga layo bani kren bat di deputy commissioner namar ba kadon ka jing atatin nakle ki babun ki balang hagu bide bat ka jing penya ya ka night club hati ha po Queen's Hotel Hyderabad bat ki pajba he ki panong snong ki babun ki laya pensngo sanga bat ban pau hagwede bat ka jing don jong ki kali ki baremdor man ka si thoding si sajan si blay bat kalapin atetien iki te nagle jonga ngalayo ne kren ngala terpas di deputy commissioner ba deputy commissioner ki depan pha ya ka surprise inspection berkat bat i magistrate nagle ka police department ban pha ek baki le hang the namar ba kat kum ke jingkren nak lung ki pajba ki don ke jing atatien ha ke bede bat ka jing penya ha ke bede bat ka kanu ka klop la kalong ka da kanu ka lenti ka bakile ngimpat tip hadum ta ke bakile ende ngilabu ka ngalabu ki jing pat se deputy commissioner ba ide ben simkia lo kene nang ba kanum don kanu ka jing wit lane kanum don kanu ka kam lebi an ha ke dikathan kam tam ha ka konsensi ke jungi